Hagani ke mas bakoi tuang duai kerpang ke benda I sarapina karena ior banyo kejing kod jingkia med barmen sim kejing suk bat yeteli haing hasem bakin play yakalat kilinti kenang bakin iyo kebelah kebabiang haing hasem baro shiing tuang duai ke benda ki ingesem jongi bakin kamjan sha ublay par kunjur tuang duai ke benda kejing jathar kemen sim jong I meibar ipa jong I sarapena karena yor. Sumcing ruai sang masuk kui nomor lais pak lai pun riu. Syaduan utrangin kirengkat padu. Syaduan utrangin kirengkat padu. Tajiknya bakut padu lengdo utrai iai go. Syaduan utrangin kirengkat padu. Ha kekerteng ukpa badu kun badu mensi bakoi Amen. kejing ayai jung utrai jung yu Jesu Christ bar kejing I jung ublay lembar kejing es log jung mensi bakoi ken down ring card bar pi baron Regabat piru. kau men kepara bayi how Jesu Christ hagni men sab sar sing elevan mar geduan jung utrai man shiminda hagni ke mas bakoi kad bangirun hakmat Jesu minda laga jingen ka bakrao sashi sin tugna iti bar kejing tumo jungi hakmat Jesu tugna iti ara ki ingasam jongi tugna iti ki kme ki pa jongi ki kon ki te jongi ki men ki para jongi ki parlo ki para man jongi baro hakmaru Jesu akana klimat bar tungin duwai nak benda jongi ibai kam kerpang hakana klimat tungin kan mau ya baro ki bapang ki basitom kitu ki bala panjing duwai nangi ibai kitu ki bala po hospital menda tugna iti ki bara menda hakmaru Jesu bar tungin kerpang ya Jesu ban kthaya ki kana bakinio ek jing kod jingkia med barment sim tungin dua nak benda bawa kemen sing ke bala klarno nak inga samjongi bakinio ke jingjat thai ke bam chukut tungin dua nak benda bawa ke nok pa bakin khla ke bamod ha ke por ayom lent barkin ban phai sautrai tungin dua nak benda ke retreat ke ban sabana du arpo new tarik benda banai ai bon ke beri ki ban si benda ke retreat ban yomar ya ke jingit jung blai ha ke jingim jungki tugna iti ikitu ba le jinglay minda kasngi tungi duwa na kebenda kitu ba to exam minda kasngi tungi duwa na kebenda kitu ba rakhe kasngi khajungi minda kasngi tungi duwa na kebenda kitu ba le na kebenda ki interview jungi minda kasngi tungi kemaw ya ki bara bar tungi duwai na kebenda jungi aiba kini pediang ki jingkur ku jung utrai halor jungi barkan bagana ngai ti bara kini ki jing thumo jungi hakmat utrai na ki jing sungosi ka bakrao tungi nai ti ro baro ki pop jungi minda tongan kerpadi uji suban map yani tongan kerpadi uji suban side kude ke donor jongi na baro ki pop kanang magalaman simida hagane ke mas bakhuit daga donor ka bakhuit daging lapan map na wajib sunaka benda baro ki pop jungi minta dap daging jing sungosi ke bakrau tungan duai lang na pla oleh ban bol baro pada happy government para mana lepo sibune daging perkhat daging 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 leklet daging le palasunya daging le palasunya daging le pakrau ejunya nomar kata kepada Maria bukui kebaya sa kesiti yang berkiru bukui Bagi pi government para bantuan mentajuna how tribe blazing ublay badan bor baro unis ne yangi bar andala map yaki pop jongi unialam yangi isha ka jingim bam chukur Amen.
Tryken rat ko blaze neyangi. Tryken rat ko blaze neyangi. Krisumap ko Krisurap ko nang penim jangi penim yangi. Tryken rat ko blaze neyangi. Tryken rat ko blaze neyangi. Krisumap ko Krisurap ko nang penim jangi penim yangi. Tong inaduai. To peit isnei kutrai ngiduai. Ya ki jingriu play jongi pait jongmei. Krang ba ya ki toki ba senshar ya la kamet daga jinglen lade. En pentamai ya ki hakamen sim da uso jongi kambabha. Da utrai jongi Jesu Christ ukon jongmei. Uba imbad senshar ngad bad me. Haga jingelong kawai jongmen sim bakuit ublay junom la junom. Amen. Kacing pule nak kitab ujona nong itu lupa. Kaktin utrai kalah keren ha ujona kaong. Yang George Hilech sanine ba. Syakata kanong ba bakrau. Batu pemna hakaya ke kubor banga ai hapi. Kumta ujona ulayang bat ulalech sanine ba. Katkum kaktin jong utrai. Kanine ba kalalong kanong ba kabahe. Bat kasimpor lais ngi banyat ling ba jongka. Ujona ulas dang banyat ling ba kanong ba. Ulayat sis ngi ganti. Nang ta ulapan bana. Satang saupus ngi. Badia kanine ba en sapenjot. Bat kinong ni ba. Kila nget ya ublay. Kila penbana ya kajing syajan it. Bat kila pong. Dagi jan berni. Nadu ubakraw tam. Hadu ubarit tam naki. Teka kubor kalapoy. Haus im kanine ba. Kelayang George na kakhet jong u. Ula law yala kabarandi. Bat ula pong dagi jan berni. Bat ula syong how to pay. Bat ula penmi ka hukum. Bat ula pa penbana. Ia ka hakaleng kanine ba. Daka hukum jong usim. Kiba kraw batri jong u. Ombit mano ban bam ai. La ubriu ne umrat. Kijenri ne kilang brod. Kimdei ban bam ne bandi Henrei bat briu bat marat. Kidei ban pong dagi jan berni. Batkin pertajam sa ublay. Da sisya uway pa uway. Udei ban paino na kalenti boman jong u. Bat na kakams neu ba ulale. Uway batip yo ublay ukala jeng mut. Bat upaino na gajeng bitar sila jong u. Bakumta ngin om yap. Haba ublay ulayo i. Ya kaba kilale. Bakumno kila paino na kalenti boman jong ki. Ublay ula kala jeng mut. Nakata kaba ula berngem ban le haki bat syam le syu yaka kaktin jong uturai Isungo yau play. No sam san puwe no ba nyau spa lai pupra. Nyau spa lai pupra. Ngerai kita kat iwe tu san. Kat way to kat lai, but kat prakat can die. Isne yang ablay jonga, tu pendam kapop jonga, hajing sun jong me. Isne yang ablay kat kum jing bhaka jong me, pop jonga pendam hajing sun i jong me.
sai no ka sang jong ayang sai ko shu shu wop jong ala pla gayai don kma jong is ne yang play jong tu pendam ka pop jong jing spoon jong me yummy ku try ngala le pop la le san ngala pension si sat yummy try can run na du ba pun yang kan rat ngalong tang nong po I love Wablaka, Sobaka, Jingbom Ho. Is ne yanga, blay jonga, Upendam ka pop jonga, I jing spoon jong me. What bread yang anak macong me awat bread yang pendim yang tuker shanda jingmen ya kipapok ngan saya lap jing ka jong me bakin lap lenti ban wan pai Xiao Mei Is ne yaga play jongang Tu pendam ka pop jonga Ha jing spoon jong mei Ha ka jing spoon jong mei Ku try is ne yakasiyon Ya Jerusalem, tote biang kukendrat. Ya kijing kia baho kendrat hang tamen sabdian. Haror kadungan men sabdian jing kenyataan. Isne yaga blay jongam tu pendam ka pop jonga hajing spoon jong me ya ro you try u Christ Jesus yang joy ban siap ka gospel jong me Wan pai sanga da kadono jong pi baro nabang along upaspun padu baisne ya ro you try u Christ Jesus yang joy ban ngap ka gospel jong Utrai undon ringkard bot phi Rengkat bat piru kajing pole na ka gospel bakoit katkum ulukas kaburam ame katrai ha kata ka por haba ki pait ba kila nang ia bun u Jesu ulas dang ban kren khane ka pateng kalong ka pateng boman kapan ya ka dak henry enam ai haka ia kedak light tang kedak ujona namar kumba ujona ulalong kedak kashin ia kipait ninebe kumtaru ukunu briu unlong kedak kashin ia kane kapateng hakas ngi bishar kasim kaba nashathi kan sa iyang bat kibriu jong kane kapateng bat kan pendram yaki naba kalawan nabakut kaperthei ban snap yaga jing thar jungu Solomon bad hakme
hangne udon uwei ubakam krauban ya Solomon. Hagasngi bishar kinong Ninebe kin sa iyeng bad kane kapateng bad kin pendram yakam. Naba kila kamamut tang su yos ngo ya jingelap ujona. Bad hakmi hangne udon uwei ubakam krau ban ya ujona. Ka gospel jomutrai Kajingera ya me ku Chris. Kohaman ka para bayin how Jesus Christ haki jingpole bani gong min dagasngi haki kitab ujona nong ya tulapa kelonong ka balai ngilayos ngo kumno kinong Ninebe kila ka mamud enda kalayos ngo yaka jingyalap jong ujona utrai ublay ula ong ha ujona ban late san Ninebe ban yalap sa pang jingkala ka mamud namar kibriu kila im haka pop kila lejingai na ublay kila im kabagi jingim kabasniu hadu kata bad ublay ula kot ya u jona ban late sa Ninebe ban yalap ya ka kubor jongka jingkala ka mamud but endau u jona ula late ula ong kumno ya kinong Ninebe ula ong satang sau paus ngi bad ya kan Ninebe en sa penjon kamud u jona udang ong ya kibriu kinong Ninebe baro piron tang sau paus ngi hapo ganage sau paus ngi pediban khla ka bamut pediban kuslai shapang ki pop jumbi bad pediban ban phai sha utrai naga donut kabas ngusi pediban kuslai shapang baro ki pop ba pelele persaya ublay bad pediban panmap na kabenda baro ki pop but lada lem kumta lada pinnum panmap lada pinnum wan phai sha utrai daga donur kabak khoit u jona ula ong yaki sa tang sau paus ngi but yakan Ninebe en sa penjon but haba unnen u jona ula wan but ula stang ban yalap yak kubor jung jingkla ka pamut yos ngana ka na ka jing pule bani kong ki bri baro kala pediang yak to jing hikai ane ka to jing yalap jong u jona ki bri baro kala pediang yak to jing yalap jong jona bar kala stang ban khla ka pamut kila ka pamut bar hak bakut ka jing pule bani kong mita ka sngilios ngom haba ublei ula iyoi yakaba kilale bakumno kila phaino nakalanti bomman jongki ublei ula kala jingmut nakata kaba ula perngam ban le haki but shim le shu yaka haba kibru kila stang ban kala ka mamut bar haba kila stang ban phai sha utrai ublei ula kala jingmut bar ublei ula kurku yaki ngilayos ona ka jing pule bani kong mita ka si komun ko para bayir how Jesus Christ ye barang iron hagane ge por ayam lent me ngila stang ye kam ayam lent but hagane ge ngi baro langba ke jing pole bani kong langba ke gospel u Jesus udang hikayangi u Jesus udang kran barngi iwe pe bon kiye ke kam kerpang lese man lakas ngi u Jesus udang ong yangi iwe pe iwe shapang ge jing kala ka bamod ban kala ka bamod ban ino ya baro ki pop ban kinta dia baro ki pop ban phai sha utrai kumba u blai ula pha ya u jona ya ki nong Ninebe ban yalap ya ka kubor ban kran shapang ka jingla ka bamot ha ka jingim jongi ibe lese man lakesngi u blai udang pha ya ki briu ha ka jingim jongi ban yarap yangi bang irungin khla ka bamot lese langba ki father ki sister langba ki hme pa jongi langba ki hinman ki para jongi langba ki to ke ba halor jongi bon sen u blai u kran bangi bon sin hak jingem jingle se man lagasngi ublai udang kran parngi ibai pebe bar ublai udang pen kan mawi nge man lagasngi man lak khleman ban lak pamut ban ino ya baro ki pop ban im kabe ki jingem ka batmai kabe ki jingem ka bakoi lem kumta gin se pediang ya kam jing persito ublai un sabi shar yangi ladang inom ino ka to galenti barim ladang inom ino ya baro ki pop kam kerpang hakane gasngi hakane por ayom land man lagasngi ublai udang pen kan mawi ngi ibe pebe komun ko para ba in how Jesus Christ habangi yos ngo leka sur jung ublai habangi yos ngo langba ki kimik pa jungi langba ki to ke ba halor jungi aba ki ban sneng yangi hatongi kloi ban pediang lane hatongi tam sneng yaki habangi tam sneng yaki to ke ba halor jungi ladangi tam sneng yaki to ke ba sneng yangi gidang tam sneng ya ublai gidang tam sneng ya u Jisu but
bat ublay un sebesar ngi bar nginam pediang ngi jinggur ko jung utrai halor jongi ibai pebe te ngi deban kan mau hagene ke por land ublay un sakran bar ngi ibai pebe lang bak himan ki para jungi lang bak hime ki pa jungi lang bak father ke sister lang bak itu ke ba halor jungi ublay un sakran bar ngi man la khlimat bar kumba ki ne ke nong ne be ke la pediang ke tak to ke jingela jung jona ngiru ngi deban pediang ya ka jings nang jungki bat ngi deban stang ban ban pai sa utra ngi deban kelang ke bamut bar ngi deban ngai skem ha uji sukna bangin pediang ke jinggur ko jung ublay halor jungi ibai ngi deban pei thu ya la de hatonga thams nang ye ki bai barabor hatonga nom pediang ke jings nang jung ki bai ha ke jingem jung hatonga long ki bur ki ba sarong hatonga im khatbangi mon ladangi im kumne nginam pediang ke jinggur ko tangi deban panmap bar ngi deban ban pai sa utra ban aga gospel ro menda ke singile sungo ka bai ka lenong ka bas ngoptanar hadu kata ujisu ula ong yaki paid ba haba ke laban hakmat ujisu ke bon ki buri ke laban bar ke lapan kadak ke shin na ujisu bon ki buri ke laban bar ke lapan na ujisu banle ke khamberla bakrau mida bale kine ki buri baro ke lapan ke dak ke shin na ujisu bale kine ki buri baro ke lapan ke khamberla bakrau na ujisu kila yoi ya ki khamberla bara ujisu le ki yoi ya ki bayap ki ujisu la mi phat ya ki bayap ki yoi ya ki matla ki yoi kila yoi ba ki to ki ba pang ki ba shitom ki yogi jing kol chikya baharo ki khamberla ujisu le ki bri kila yoi henre ki ban sashisen bar kila pan ki dakishin bar kila pan ki khamberla bakrao na ujisu ida bale kila pan ban pentekna ba ujisu udai umesaya damar kiju kila ap na kabenda ke jungban jung mesaya but kiju kila perkad haba umesaya uban unsele yale tma persha ya ki gentle but kin sejo kato kare kya jing perkad jungi ju henre haba ujisu ulawan shimle uklam le tma persha yale tma persha ya ki be ujisu lawan jai usul stang ban hikai ke prayu stang ban shonglang bar ki nong pop ki gentle ujisu stang ban hikai baro ujisu ula isne ya baro ula pin code ke bapang ula stang ban yala ba ka synagogue arudlenti baro te ujisu ulawan dakabale ya kine baro te ban pin tekna ba unei udei umesaya kila stang ban khli ya ke dakishin ban ngates kem ba unei udei mesaya ba unei udei ukun jonguble bulaban ban penim yangi komen ka para bayin how Jesus Christ haga jingem jinge bon sin ngirungi pan yake khamberla bakrao kidak kishin ban pins kem yake jinge jungi teng haba kibri ki wan chane ban duai shi sin kabake inge sam ke laban ban duai na kabin dak kon bad hapdange jing duai father lakli hatto pidon nam ke jinge pingai nem how jisu or lo o ukpa jong ka inga sam ula ong father piduai shua eda ki kun ke leo jing ko jing kia ngan ngei ngan stang ban late shai mane duai shua enda ki kun ki neo jing ko jing kia ngan stang ban late shai mane ngan kham ngei how the bon sin hagijing jing bindaru ngi pan kedak kishin bon sin hagijing jing ngi yong bindaru ngi ong ada ngayo jingkol jingkia dari lada ki kun kiyo jingkol jingkia lada ki kerla ke bamut ngan stang te bun sin ngirong ilong kumne te lada ngi pan bait kedak kishin lada ngi pan ek khamberla na ujisu so ong yang rukhane ke patang ro kalong ke patang boman ki pan kedak kishin ban ngi ujisu so ong yang i bai komen ke para bayin how Jesus Christ tongen puson baro shis ngi mendagas ngi hatto galong kum kine ke brio atonga pan bait kedak kishin atonga pan bait ya ke khamberla na ublay na ujisu ban pen scam ya ke jinge jonga don ki por teng irungi longkum kine ki brio khamberla bakrao kare ayu manla kasni shimenda ka mas bakoit baro jisu uwan shisha ha pogar non jongi ibai ka dor jong pubali aga dor jonga bain ublay uwan ujisu uwan shisha ha po jongi ibai manla kasni yoi ya ujisu dak ikmar jongi ngiyoi ya jisu man lakasngi kayu kris kade khamberla bakrao ngiyoi bar ngiyomar ya ublay ngiyomar ya ka jingdon jong ublay ngiyoi ya jisu ha jingem jongi man lakasngi bar la kataro bun sin ipan
kedak kesin barang ipan yaki akamberla na ublay na ujisu hakan ega mas bokoid kom ke para tongen pan map na ujisu na komentar ki por ngila pan kedak kesin ngila pan ikamberla bakrau pan pen scam yaka jingai jungi Malkum joro lang bagai jing balai ujisu ublay wala pen kan mau yangi ibai ibai ban kerla ka bamut hakan ege por ayam len kerla ka bamut pediang yaka jingai lap pediang yaka jingai khai sngap bah yaka gospel but kelak bamut but wan phai sa utrai lem kumta rangin no man phai rangin ngi pen ya ka donor jingal rang ngilong kiburi ki ba sarong hakap por bish ublay ubuan ublay unsa bishar yangi bar ginom pediang ke jingkur ko jong ublay halor jong ibe ibe leseng ngin se pediang ke to jing pen sitom larang nginom kelak bamut langinom wan phai sa ublay to gen kerpadi ujisu banyarap yangi ibe ibe bangi barom ngin pediang ya ka jingi khai jong jisu man la kasing yo na ka gospel tongin pediang ya bahar ki jing khai jong jisu bar hakane ke portland tongin stang ban khla ka bamot bar tongin ban phai sha utrai tongin ino ya ka to galenti barim jungi ka to galenti jong ka pop ka to ka jingim barim jungi bar tongin im ka ba ki jingim ka ba thamai ka ba ki jingim ka ba khoi kramba ha ka por paska ibaro ini pediang ki jingkur ku bar ublay unsa thau thma yangi bar king ka sam baro ini ro ya Jesus Christ Chinam lai chinam ba. so bayang ngange How blay upawadan barbara thao ye kabneng bakam deu Raji Sukres kun marway to utraji ya simbo ko ya blakan ko Maria Sesoti ya shala benya propantios Pilatus sana klayu ya pala tabio ya sekibaya sekibalai kami pada kibaya Wakiu sebeneng fishong skimon blay upawadan barbara Natawan padan bishar ki ba imar ki ba yam ngait hamad sem ko balan ka tele ko ngajin salak ki ko ngajin ma bi ki pop ngajin mi ba ka do ba jingi bom to good amen lai spa prapuwe Pekani ka jing turwa Pejangi ku try Kat ka bangi don kendrat Ngi siau babanai Jing kya jong me try Jing kya jong Jong me try, jing im jong jing kya jong me try, jing kya jong jing im jong me try, jing im jong like him koru pukawai. Langim koreye Meme laban pen kodor Dalai kabor blay Jink nya jong me try Jink nya jong Jing im jong me try Jing im jong to duai ko para bagajing khnia junga bar jungpi kalong ka bapdiang hun ha ublei ukpa badan bor baro
Tau try pideng jing knya na kiti jong pi na kabanta ke jing ro ko buro ma kerteng jung jing mantoy yangi pada kabalang bukoi jung baro ka wei ngi terba hame kutrai ya kita kiba me hi mela ai ba en aiti shaka kerteng jome kumba nakabenta jungi me penlong yakine ki jinai ka sakramen kumta men penlong ru yaki ka jing pen khia bam chukut dau kres utrai jungi amen utrai undon rin khat bat phi rangkar bat phiro to kintiwela ki thonut you can do yaki sa utrai to ngai ngu ya utrai ublei jungi ka song hok bat khatei da shisha kalong ba song hok bar kabadai kadai ti jungi bar ga jing pani miangi haman la ka por bar ga jaka banai ngu ya me ko khanrad ko pa ba khoit ko blai badan bor bat bam chikot langba utrai jungi uji sukres namarman la usnem mes ngos nei ban island ya kari ngai jungme ban ap khmelendi da ka jing khmen ya ki sakramen paskha da ke donut balapin khoit khrangba hakaba pendap da ka mons ngobha ya ki kam reyu blai ba ki kam le isne bat da ka ba lenium ya ki sakramen da ki ba lapen khabiang ya ki en yalam ya ki shagajing pura jungajing ai kumgi kon jongme hi ba namar katha renggar barki angel barki ark angel ki kets im barki hima barbaro ki fight building barki bor janga beneng nirwai ke jingrwai ya royame barngi pen bana kalan sange Bakud you try Bakud you play keep right Bang bad birds take it up Like a buram jome Rayo sana shajong Rayo sana clem good Rayo sana you play you know Yaro you tabawan Akaker teng utrai Bang bad bird take it up Like a buram jome Rayo sana shadron Rayo sana clem good Rayo sana you play you know khobun ka para kana khilla mar sa sin renggar barin ku bar kana ke wain to ngai ti bar ke jing tumo jungi bar ke jing duai jungi hakmat jisu berkat bau jisun pen khalla yone ku bar ka wain kum ka met bar ka snam jungo to ngai duai ai bau jisun pen khalla ya ka donor jungi bar ka jingem jungi ibai bai bai da shisha melong ubak khoir kutrai katumai jonga jing khoir baro namar katang ikrpad yame topen khoit pen kentang yegene ki jing torwa jongi dakaba pha ya umen sim jongme kumga umjar halor jongki bakindo kelalong yangi kamet barkas nam jongutrai jongi uji sukres hakapor bala deno ya u badala kamon sngobha ula pediang ya ke jing shashitong ula shim ya ukpu badakaba aingu yame ula kedia ya u badula ai halaki senran u ong to shim bartobang nakhane pi baro namar khane kalong kamet jonga ya kaba NIT nakabenta jong pi ha ka jukurukom endalala ia baham ula shim ia ka kuri badaka ba aingu biang yame ula ai aka halaki senran uong to shim barto di na khane pi baro namar khane ka longa kuri jonga snam jonga jonga juta bathumai bad bam chukut ia ka ba en penme na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun bad na ka banta ki jingmap ya ki pop to le ia khane
ban kan mau yang Kajing maya jong kajing Katasin bagi bamdune upu Badgidi nakane kakuri Ipenda ya jing yap jong miko try Ta-da-du Namar katang iki bapen mentai ke jing ya bar ke jing mi pat jongo ngi terba hame kutrai yok po jing ke jing im bad ya ke kuri jong ke jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyau yangi ki babet ban yang kamar jong me bad ban shakri yame da ka bas ngoret ngi karpat yame bangi ki ba yo benta hakamet bar kas namu kres ngi long ki bala penyet le kabai da umen sim bakhui token mau kutrai ke balang jong me ke bala priang hastla ke perthei Bar to penjana ye ka ke jingit rengat bat ulio ke papa kuit jongi ibil bat marwen bishop jongi bat baro ke lingdo bar ke reunion token mabelam roi khin ki para shinrang barkin thei ki bala yo tia da ka bakrmen ya ke jingme pat bar ya baro ki bala khlad no ha ke jingis nei jomme to pdiang ya ki sha ke jing shai ka kmar jomme to isne angi baro ngi kar phadiya me bar gar bar kamariya te sudi bakuit ka kmei jong blai u joseph bakuit kurim jongkha कि अपसोल बखोइट उ फ्रांसिस डी सेल्स बखोइट बट बारो करी खोइट कि बला पेन सुब भाया में पतंग ला पतंग गिंड ब्लों के बाबिट बानी बेन थालेम हक जिंगिम बाम चुकुट बट बांगिनी यारो बट पिंडोन बुरोम या में दाउ कोन जों में उ जीसु क्रिस्ट दाउ लेम्बट उ बादहाउ kan long hamai ublayuk pabadan bor hag jingelong kawai jungamen sim bakhuit baro ke borom bar ke jingero juno la junom Amen. Sarsin tungan ai tia baro ke jing temo jingi kamar trai bada ke jinger ke bakrau tungan duai ke jing duai bau ji sulhi khayangi banduai kok pa jongi Uba bening kelong bukui kerjeng jome kan wan ke ma jome kan long ko wan jome ha kan do ba bening ai menta ki bam jing bala ke si to ba bingi kerin kan jungi bang ri ma de wala sni bingi wala la bingi se ke jing pin shoy de to palaji na ka bas to pelad yang ngi kerpan ko trai na ke jing sni u barom ha ke jing bon jong me to ai jing suk jing sign ha ke sngi jongi khang bada ke jing yarap ke jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngini jingar na ke jing jing jar baro kat bangdang ap khulin de ke jing kharmen ba khuit bar ke jing man pat jong nong penim jongi u jesu christ namar ke jome ka long kai ma ke jome ka por ka buram chinom la chinom kotrai jesu christ me ubala ong ha ki apostol jong me ka jing suk nga e happy ka jing suk jonga nga ai happy what pay ya ki pop jongi henry ke jing et jonga balang jong me bad ha ke jing born jong me to ai ha ke jing suk bar ke jing et le khabai kat kum khamon jong me ma me uba im bad basen shar junom la junom amen ka jing suk utrai kandon barabor reng khat bad phi rekabat phiro to ngater beta ke jing suk ibe ha ibe pat Ko kun lang bro du play make it keep up our day dos girls and yangi Ko kun lang bro du play make it keep up our day dos girls and make it keep up our day.
yangi Hakmi ukon lang brod jungo blay ubak hakmi ubakit noi ki pop junga perthei sugi toy ki bala khon saga jing khabai jungo khon lang brod Kandrat ngamlong wisong hok mamandrong po kaying janga Jesu ong traktin kaman sim janga sakya hi Arspa khatra trai chunga blai chunga Mary alade adurukku kawai try
trao trong mi anya yi ja mi trai nong pe nim jang trai jang Sakramen memu Panganub yae Panetrai kendra Yajingi kajun Tong inya duai. Koblay may ubom ju sangeban besa yangi daki sakramen jome to ay ngi krapan baga jing klein kibawan naki kan pin iyo hangi yaka jingim bam chukut daw kres utrai jongi Amen utrai undon ringkad bad pi Rengkat bat piro muya ke klej jume pediang jing krubu jong utrai to sumar sukher yaki pait jong me utrai batas ngos nei ban pin khod yaki naki pop baro namar enom don ka jing jinjar kaban pins ear yaki lada kam don ka jing bomban kabasen shar yaki daw kres utrai jongi Amen Parga jingkar ko jongo blay halor jumpi ukpa badu khon badu men sim bakhoit Amen tolet suk badi ro ya utrai daga jingim jumpi Isongo yau blay Nomor Henry Fusan Ding pna yai ne, ding pna donam, ding ding baro pa yeng marway, ba sing il be om don kumpa, ding so ding im don tang kawe, go ding ba tiang ko prex ngau tiang
Deus paperte what telas nam to saken mau Aburam học ba bờ khun hoa mình xem bờ khun mà orang học ba mình công chúng mình tar barabar chinam la chinam amen anh nhớ try Jesus Christ chinam amen